bapin kena shwa bapin pediang bet ya katakan narrative bagi ong nek taki ek bapin sarkar ne pet shwa ikini but pet ru halor ki bagi kam ki bamde jong ki kam hoka hatong idon sisa kata sarkar patre hok hadu kata ba bahkan awan pada hak kam hoka fishu pediang bet tang ek ba ong nak sarkar lada ke sarkar kam ai klumaro ya kita ki certificate kumba ngila petro kidon ki briu ki baterai kam sarkar ki baterai ham municipal ro gitu ro ki khat ban ai license ya gitu ki briu ki badan hapo dukan ro ki khat ban ai license tek lada ai gitu kini ki badai hok pat ki genuine hokar kinle che kata ki jikli ka bangabu syaka sarkar Nen kasi ka laiterik jong unai tung nakal yang kayang kasari kalapan mi ya kawai ka hukum akajinglam khmat Chief Justice IP Mukherjee baru Justice W Dingdo kalapan mi ya ko hukum kemudian kamtam akabedai bat hadin jeng ki laiteli ki PIL ane ki public interest litigation akabedai berkejala berkaseng kinong dia madan nakal yang iba dia madan kila keno ba kila sa kendang jubor nang ni na kendailat klam da penbenalan ya klam da ngapru ya kajing ong ngejongki henry ha kajing kun ha kakut ka sarkar jela kala kentat war ya kan ya kajing keno ba kala kedau ba kala adat ban penbena lan ya ban penbiang ya ke jakaru ban song kini kinong de jing de te ban penbet ya kini kendram na kaliang jong ka yen kasari kalabo ya special officer senior advocate utau de Subhasis Chakrawarti akajo kapor bo general secretary basin thaba baka yeng kasari kalapatha baude banya rengkat bo new senior officer ban penithu ane ban penbet yekini kenrum kenram hang ne ha kendaila hadu menta na kaliang jong special officer la contact AP banong banyawan banyapet khoi dang mantan sipang hi ngala yo contact po municipal office ba kiong ba unsa ya kendo yapi ban ya kren ban ya manyo ban pendek ikini ki bro habaya dei begini ki nong dia meran coba nado baya dei berka COV ba dei gitu ki bampat yo ka jing yo jing tip ko jong pi berke ikarai ko jong pi halor kani ka poru baka hai ko kabu khat ar hadu ar ban nyo ndai song kum na ka syam jing shisha bat ka janjaro yagi bangin pediang ya kata kapor ka babu ka kaan bat ka sarkar kini ki mar ki bangi ki jat mar ki bang sedbu manga tang ban penbet ya kini ru simpor sikenta steng ngada khang dami le teng ar kenta steng ru simpor te haba kum ta ngan di na ngan chuan display kai nei ki mar kasam jing ba janjar hadu kata ban pediang ya kita shisha ha gitu ki arsngi ki bang ya shong ban ya same kita ki COV shaki pajba ro ngingi ong bang ngingi don bentalang khang bang induptip ladang induptip ka kerteng ro nomor bakam don ka application ban pet ki pajba ba kino kita ki hoker ki ba dei bat kino ki bam dei kino ki bam mi kerteng kino ki bam mi ro ngingi ong bang ini itu ka dor khmat tamanga ba di presiden ya shong taila arsngi ka por ba same ki COV hari habang yo ipat ba kambiang namar balai kidon kini kidur khmat kiba nimsham itho yaki harengi dala wat jintep kidon kiba shathe sharom ki batrai hapo kidukan ki bahe ro bo malik jongki open sai ki tiar shabar but yau tu staff jong hi open kala hokar te yaki ro ki survey lang but ki ai ki COV but kidon ki brio ki ba shapo jilro ki badon ki dukan jong kituro ki yo COV hangni kitu hi ki bengila de bo objection bangi ong ba kamlong man ai certificate egile but kajing ai certificate haba kamlong ka ba shai ka ba khuj tengi ong pensange ya kan kajing ai certificate reina kaliang jangka municipal kim pensange ban kila khot ro yaki bat kila yasan bai kana ko kom ge ba sen subu nom ba kam ya ha kam le hok la haba ha ka an ka tho ba yakino ino bla song madan ha hanre bna se jrong kila de ban yo ba hi namar ge de hi kino sasnon ba india te kana ko kom pat ong ba ya kita pa numsa jat nomor ba ge de di badan dukan nado kaski banikong hiya kapor bo ong banle ya kata ke institute survey ro te mangirungi participate lang
Kani kaseng ka jongi ka bala sapriang lut kinong mi khmat man laka area. Tengi ngidon kita kinong mi khmat ki bapai area wise. Abadon kani ka sarbiru lada kiya lambat ni kin khaptip shai. Mano badai nong di madan bat mano bam dai nong di madan. Bat ka jinglong khapnya jong kani ka sorslong ka ba kadon kata ka holding capacity ro ba kidon la kita ki jingkhen jing dia bala ban sei kita kinong di madan katno hamadan. Habaka an kaladon ngate ngi naka seng ngi kinong di madan ya bu jingkan men baj baka yeng bishar kan plib hi ka jingkhang nam ta jungi bat ngi yang scam ha ka nongrem ha ka hok ka jungi bat ngi sotu ba ha ka bakut hi kan job baj daka an hi mla ban shu ada ki kendang jubor menta namar bakil ai tu hukum mli la ingin saya pej tambah habangi tengah tharangi habani atur baj namar kum ba ongai pi hoaj kalami kata ka hukum rai ka janjar sisa yangi bangin pediang ita i sikanta steng ita i arkanta namar tang bangi abi kimar banwan hani ro pli pat pli ong wan khang no tengin ne sai asham jing e kala hani hajla jangi naka 6% lai prapo person kidi kilong kemi ki bami na yeng sabar ban balaman lakasni bat kidi ini hi kinong di madan ki banno sniang sisa ya ka saka yo kot joki nong trai nong bala namar yathiet ya petlang para mangihi hakador ka babiang bangin ya hakador ka babiang ibala ibarit ta polisi bon hadian bapila wanra central agle te kalau yo lang ya ko jong baro citizen of India hi banyo kata ka hokan shong madan namar kalau ada central ag menteri kamang ni nakaliang jong pi hi pan ki bay persya pat ko ong baki yo license ki barjala ki bamdei hok banyo ya kata kamut kam kala contradict hita kaklam contradict eru Hakan sutu bakadon ka an retition char jongkar India ka constitution article 12 article 14 article 19 ka baayangi the freedom of movement in anywhere in the country freedom banginya let bela kijongi nang ni rukat no kerhai sabar kia bela bopli in kanika central act kadeka in addition to the constitution it's a legislation particularly on the issue of hawking but kam khanglat yanu handrai what hakaan kiran kikendon ya taka holding capacity kabamut katnu kibriu as per population ngila bandon kita kinong di madan ni now ladang ikwa banbat ya kata ka holding capacity ni ong ba kawai ka strategy na kawai ka fair mechanism kalong bahakapor ba pi issue COV pisdang issue shwa yakito kibadon Meghalaya epic dang issue shwa systematically yakibre kibadon Meghalaya epic nang topat ngin sapet kat kum ka holding capacity ngimla ban khanglat namangim kwa bakan shu sakut beng hakot anybody can challenge you and say how dare you stop me when we are not stopping your people from earning and working anywhere else Klame kata lele na kiseng jongi ki mi gum to na ki riu pat ba na ki handre ngi persya ya ki bayo COV ki bam dei ban yo na ka seng jongi lele kumang ongai pi sobha sa dapet ki kot kisla criteria you ki ba ban yo COV ki criteria ki long ba pi de ban don a valid ID pila de ban don hakani ka surok ban hawk at least for the past 6 months pide bandon ka jing itu nakin paranong de madan namar ba manu ban la ban verify ba ho ini de hok eu so nakan ka seng ne nakai inong de madan hi bat kum ta ke madan hi ban hammi hado hamadan ban wan kamai kide ki break ban non la chu kum we te lada ka long ying jo pi ka don iwe I member ibadon kam sarkar man te phim long man long ban shong okay kawai ka one of the criteria sakawai nakaju kalong yeng kum ini I president jongi I kon jongi dan ila mi yeng I dan stall hang ni itu persakurem rengi I have objection ya uta persakurem ban ong bamlong man dan artuli nama mangi hingi sei te kiken don te mangi hingin bot chwa te nakaju kalong yeng mlong ban mi arngot la da pidang de nakaju ka dang set haju da pidon kam sarkar lande da pidon dukan bahkan ni kajing don dukan kade ke ek balang very serious nomor ba teng kidon ki breu ki badon dukan ki basai ki breu jong ki ban chong de madan ru lane ki sei ki mar ki shabar ko la man long la da pila ban afford a shop bale pi ko ban compete bar kinong de madan ta kajing keno ate ki mi shimi kini kinong de madan ki mi shimi kamlang ka basisha kade kajing mudur kabalong shisha kalong pindalit pek ka statistics na do January arhajar arhusan hadu menta kabami shisha man kasngi sha surok kiri kali
Tang no January hadu menta in Shillong and East Khasi Hills 9,000 vehicles. 9,000. Ki hoka ha menta ki ong kat nungut kin I license ya nyau spa ngut siteng nak tu ki khat sau spa tam bat ngan ong ya pi kinong di madan kamut baki spa song sa Ahmadan ki song kat baki dang don kam man kersan ya nu ra don ki khon ki nong di madan menta ki belayo kuli puti ki belayo kam ka jam maki ki la ong ki me ki pa ba to la biang ning kersan samangi pi bat kum ta kaya maki ki weng no ya la de hi na ka surok ki dan ki hoka ki khambon hi ha ini iba judai na do menchwa di Thailand ti ya jat nei pedestrian walkway ngara khot chisha khamta mi khna samla nama ki khna samla kin hap rai kan ka snong ka bakum no ka baki kwa hato kan ka snong ka bang ya im suk lang baro ka bakersan ya ka jing yo jing em jong baro nama nganga tip baki don ki hokko ki besong hang neru ki badai ki balada bi lada phimla ban penbiang ya kam ka jam ubri ungkwa ban le thok le thim le tu ban le ki kam snew un persyang da kanu te kini ki habashwa bapin keno shwa bapin pediang bet ya kata narrative baki ong nek taki bapin sarkar ne atong idon sisa kata sarkar patre hok hadu kata ba bahkan awan pada hakam hokka ki pediang bet tang ba ong nak sarkar